Kwe ka Samla kente ka ba kerting ka ewan sha pathau na Meghalaya ka Rwai ya ka Rwai Burom ya Rwai Zubeen Garg kene ka Samla ka Rwai ya kene ka Rwai Burom ya Zubeen Garg haka Ktien Assamese kene ka Samla ka laong ba kene ka de ka Rwai ka ba nengkong jongka haka Ktien Assamese kumtangan itu ipi hak bakut jong kene ka video kano kene ka Samla kala Rwai pha ya kene ka Rwai khamduna ki batip phang Zubeen Garg sayangan itu ipi mano bade Zubeen Garg kumta Zubeen Garg ude Rwai na Assam bat Rwai ya ke Rwai ha ki babun ki chai Ktien la kumno hapalat sapheu tali ki Ktien bat Zubeen Garg ulakha hatura Meghalaya ulaklat no dangshin ha Singapore ha kapor udang le scuba diving hagapor ba Zubeen Garg udang im ulaong hagibriu ba adang ala no na kane ka perthe deban pansawa ya kane ka Rwai ha ka ai Burom jonga ka Rwai maya bini kumta ya kane ka Rwai la pansawa ha ka le Burom ya Zubeen Garg bad ka ewa nisha pathoru kala Rwai ya ka Rwai daki million ngot ki briu ki la one ban ai Burom ya Zubeen Garg kene ka Rwai Burom kala thau ya ka record perthe bat kene ka ai Burom ya Zubeen Garg kala long ka ba sau ha ka perthe ka jingbun bru ha ka por ba Zubeen Garg udang im ujuong ba ngam don niam nga ya de bat baro bat Zubeen Garg ular Rwai ru ya ke Rwai na ka banta ki Kristan ular Rwai ya ke Rwai na ka banta ki bru jong baro ki niam